Jingpule naga kitab jong Jeremiah kalanong gabar pho kadukhat basi pho hadu bakat lai ngayo sngiau bagi pai bhor ki apasiao kajing trem sang snong mudu yau yangin mudu yau wat kilok the man siem jonga ki ap ya kajing jot jonga le seom la banriam bot yau ki ya ong nang ta ngin sakem yau ba ngin siok put henrei mami ko kenran melong hakaliang jonga ubak lain mat ubak rabor bat kito ki bale ben yanga kin sa jentun kinom jom kin sa sha le ben shikat dei namarba kimla ka jingle ran jongki kane junom bad klet yaka ko kenrat badon bor baro mele ka badai haba metenjo ikibrio metep ayu kidon hakadonut bad kijingmut jongki kumta ai bangan yo I yaka kaput jongme halor kinong shon jonga namarba ngalai tilut yeladi hami torwai hau trai tu yaro yu trai upelat yak kibasha banbeng nakabor kiriu dakan kaktien jong trai kasam bakat pra hagajing lanot jonga ngalakot yu trai badule sngo yana ngai yami ko trai kajing klan jonga ko trai mau siang jonga kakut baskam jonga unong penem jonga ha kajing lanot jonga kala khot yang trai badle yos ngau yana ublei jonga mau siang jonga ha uba ngala legri kasti jonga kajing klan bapen jonga kakut baskam jonga ngaka anja meniro yung trai patpet alalai nakinong shun jonga ha kajing lanot jonga kala khot yung trai badle yos ngau yana ki pelong kajing yam kilekir kot yana kilat lat kajing jon kilalet shop yana ki serwet kajing tep kila kalan yana kajing riam kajing yam kila thap yana ha kajing lanot jonga ngala khot yung trai bat ulios ngau yana ha kajing lanot jonga ngala khot yung trai ngala kaang shoblei jonga manyo jimam na katampal jumu leos ngawi kasur jonga kajing kaang jonga kalapoi shakishkor jongu ha kajing lanot jonga ngala khot yo trai bat ulayos ngawi nga kajing pule naga gospel jong Yohanes kalenong kabasipau kadukhat balai phuai hadu basau puar te kiju kilaya kharmau banantham yau ujisu laong ngalapen iya phibon ki kam babha nau kpa jonga nakabenta katno nakine ki kam phitheu banlantham mau yanga kiju kila jubab kaliang ngem lantham mau yame nakabenta ka kam babha henrei namar ba mekran beng blai melong tang ubriu henrei me pelong ublai yaladi ujisu la jubam la tho akaan jong phi bo blai ulaong philong ki blai la khot blai ye kito ki briu hakaba ki la ai ka khubor jong u bat ka jin tho kamla ban bakla te shaphang jonga yaw baw khpaw la jiet bor la pha shakaparthai kumno phila ban ong banga kran ben blai namar ba ngaong bangalong ukhun jong u blai lada ngamle ikikam jong khpa jonga wat ngej kenyanga henry lada ngale wat lada phimtre ban ngej yanga to ngej ikikam kumta phintip klem jing artatien shu bok pau don hanga bat manga haukpa sashwat kilathap ban kem yau henry ulalai no nakikti jongki jisu lalek phai biang shashiliang gawa jordan Syaka jaka bu Yohanes lapan baptis bat ulasa hangta bon kilayawan syau bat kilaong Yohanes umpen I kidakishin henry baro kat kaba ulaong syapang uneu briu kalong kabashisha
Tebon kibriu hang ta kilangej hau. Ka gospel jong utrai.